ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka janmit besuk bakman ya pi baro ki palok nongpet bat ki nong Krishan jang Batisi TV. Ngadi mebon ling doa bat sasisin ngawan hakmat jong pi bangin yo bangin ya pleu jumut shpang kani ka wei ka talanchu ka balawan ha kani ka jela jungi ka Meghalaya ka bala ai ka teng ka Harinsan season 1 ha ka bay dei bat kani ka talanchu ki don shibun ki jingkeli ki ba ki patba nongpet ki la keli bat kumjuru ki la pun shangi bat shaki nong penyat jong kani ka talanchu ki kumta ha kani ka por nga khot ya i organizer but ibadiru i way na ki ba penyat ya kani ka talanchu iba Comet Star te hangni haka ni ka show jong ni ngta ngin yo ba ngin ye keli company na iba Comet ba kani ka talent show ka sedang menu bat ka jinyat nanti jong ka long ka ba kumno bat kumjuru ngin sakeli ki jingkeli ke ba ki patba kila keli yangi te ba Comet pila ban batai khandiat chphang kani ka talent show Harinsan season 1 ka pesibuan yang pikinang baik kalau ka batis dong Krishan batisi ka beda ban ni ka show kalong ba lapelong ka da BC entertainment ba de kani ka show ni pelong khnang ba min kring ni kinong badan sap ki kedu dan sap nodo knare adu girang ba samna aru pungju bachra ba kanthai ban wan chakhman wat malong ba man ka pol bisa iba kini ba dan sap khamtam ki thai nong kendong kilong ki ba kimdon lat ban chakhman ma balai kim judon ba khot ba ki audition judon BKI tharai audition jungi bon ki concentrate ki thai nong kendong ba takda ngong ba ilek khnang ki thai nong kendong ma balai ba buon hikman ka pon se i ki brewa ki shakmat de na thai nong kendong bat ka nawar ba kimdon ba khot mon bewe ki ta ka da bolong ba ta ka da ni ka Harinsan kami kan ban ya khot ewe ba khot ki ba don sap na kamtam ni ki thai nong kendong ha te ba Comet pila ban bapai ya ki nongpet joni khandiat hey ba pila dat ban pelong ya kini ki auditions segai long hatu mentak dong khalai caka dengan kong yang pelong apa nong stein ta poi ha mau kerwan ta mairang ta poi ha mau sunram ta tangi la ya pisliang tan jowai stai seliang kiang klerian jowai nong talang amnaram ban mentan tapat talas kan poi pat hapo usilong akan dutarik ha te ka response kalong ka bakumno na kini ki bawan audition hato ki bawan audition ki bonne ki khandiat ne hagini ki than ki ba pila dap don ki than di long khandiat ma balai kalong ka khimbal ka por skawero ba advertisement jungi hoy ka first time mata kadang duna kalong duna khandiat dewa kata ru kana ki contestant mata gelap yang ni lah tam spa mata exactly nam kan mau bas kawero silong ipadap tu ma tong kata ru katong hadu mata lah tam spa te ba Comet pila ban batai khandiat chpang kani ka audition ka ban long hasilong nima kumba nila kren ha kani ka show jong Batisi hi ha por bani one last time ni ong ba ka show hasilong baro ki la ban wan ban ai audition nei te pila ban batai ba khandiat chpang kata ka audition hasilong ha ka ba manu kanuru ka district pila ban wan but pila ban ai audition te ba Comet pila ban batai kan long hai gani ka audition but nadu kan no beje kan senang ni audition ya ka hak audition shillong ka bala batai kan ni makani hapo Batisi channel ni ka ba kino ki khana ki ba long wa yok kim tep ka tu ka po audition ka snong joki lane kim la ban wan kino ki da bona kia kila ban wan shillong mentang kan bat ya ka shillong bat kan long hapo dinam hol hak adu trik na bispo long tau bona ha bram khadwai tau bona ado ka por chicken time belong ro por kendai bechi mstap hado san bechi katkung ka permission yo okay ta te hakabaya dei bat ka audition hasilong kata ban long haka hendriu torek jong ni ubnai nai weng te phila ba pinwan hadinam hall bat pinsa syam yakini arngut ki badai ki members jong ni ka Harinsan te ngakwa bat pinpin itu eladi Takartang jong adi Stephanie Warjri
Tilong ka member jong hakan ka show. Mga day sharing la no, kaya nga try lang hakan ka show. Kuman chu ban iki parlok nong pet jungi lada P1 haka handeu terek ha dinam hall kata kapor fasting men step kata lada P1 kamkloi pinsyam mikini ki arngut bat pilak ban register iki kerteng bat ki kanang bat pindubla ban aya kata ka audition te bak comment ngan phai biang sasha kanika talent show ka harunsan ki pun ki breu ki dan ya kanika jingkeli ba hatu kani ka show kata ka prize money ka dei shisha hadu sanlak te batlada ka dei shisha hadu sanlak te long kibun ki keli ba kan kumno pi manage ya kata ka pisa ba sanlak hadu kata bat kumno pi temu ban penyat chakmat yang ni ka show kalau kumni ka show ka prize de sanlak tika first prize kalau kumni kata ban boleh hadu kata ka prize kalau ba man ka puat ki kini kontes kini kenong cimenta ki bagi job kalau bah ki sajit sabak cimcinge financially bagi dinjar kadang apa naik ke price but kuno manage kini ke price kalau bang bagi jing long dia bongut mang sepelok kini ke grup lang bagi jing contribute lang ke grup kan kalau ni ka point ke price tu kan ni but ni ai kenang ke price bah kenang bagi ba job nang ni kila pan lek kenu ka kam kila sen ka kam plus subuh bagi ni ba ki ba job nang ni alis kila ong ba ni ngiyok kani ka price mani na harin san kila pan lek kani ka kam jungi kalau sukses ka kam jungi kan ka hanu ka kam kan ki ba kila sa ko ke jingkeli ke ba keli da ki katto kan ni ki ba yanga bat yangi te kila keli ba hatu dan kam ne bandi tiket bat lada dan kam bandi tiket hadu katnu kata ka jing di tiket kan syongdor haku competition but kumta terter pilaban batai kendiat ba komen halor kata try tiket kupon semua pergi kupon sahaja kalau ni mah don ki show mensua bangi organize nyimjula kupon da kadang nang tapat da yo paiba yo contestant ba job baram ngila pasutu balik ki job kiram mah raya ki paiba ngimla te balik ong taba utu ba job baram lahun nang tugas ni raya ga voice ni paiba ki ong ba all are making ki judge la sha thiet ki judge ma tang ki judge sudah ba judge ha sha thiet ki judge menta uni job don kam de ban job ni de ban job ta akta ka daw ngilek voting kan I can get na kan 100% kalau ngom tangi da rai ban atang 30% lagi paiba na voting 90% lagi judge kena bangga long kalong equal kan paiba rumla ban kan tha hadin ni ban criticize sing hadin mat contestant rumla ban ong ba ong ni la sha lek menta kalong fair no kan te kadang du gajing ong ba naki katto kan ni paiba ki ong ba kat balak mandi kupon khambun utaw la job hatu kani ka competition haransan kolong kumta ne pitmu ban penyat da kumai em kata kam de kumta ma ka subuh mata wati subuh ka 20% wa de subuh tibu 30% layak 30 points tang tu subuh agi yang ki judge umyo pat umyo tang 20 30 tu atum job lah pe uma non kam tang ka pisang idan ga wo chunguru idan kam tang idan kam ubri sha banan ka sap chung gan ade unong ruwane ulai unong sha ne ma balai da subuh mata klain tang ga wo sundan ka hukan ka ayu ka talent cukup pat ni ki judge umyo ka bo ga long ka points dan long macam khamat tung job ro ta kamut ya ka points hang ni phibu bi ba kan dei lai phau ba nyo phau hoi ta te sakawai ka jingkeli ka ba ki patba ki thrang ba ban tip ba menta ki la don ki audition e dai tamba ya kan ni ka semi final hai pitmu ban pelong ya ka semi ngi pata rah do menta madang don ki jakran menta ki we ki jong ki show mu ban le tenika ya ka make audition dep ka audition shilo bana ka make audition kan long pu haju ya dinam ho hak halai terik ban halai terik ho te dal adap kata ka mega audition ka sapa semi final te ha kan ni ka mega audition kemud baro kini ki contestants bawan ki district baper kindon ha mega audition mata shbo mata audition so kin sadon ma shabe nang ni bam boy sha mega ro kitu ba sha select pat nang ni audition kin po ha po mega audition bayi mata ngi padon pat le voting padon tak voting padon te kan ni voting system kandon aduk lanu ya kata ngi padarai kat mangi don ke grup untuk ngai pimene ngit supaya kan po ke grup lanu kan sedang nama trai bakalang hap kenjo ketien ski ke board jongga anru ne no ni pada kenapa kata tengi seperti kan hadin jongga mereka ban te ya ka final
Piladon location ba pi mut ban pelong ya ke final hai. Mata gin ka final ki don atli ki location way indoor wat way outdoor. Ta ka shong permission naga DC but naga administration kumno kan long kumno ha ekin sha ini. Tadi outdoor te ke jingmut jing outdoor tingis berkat hai ke cakah biya wat pat kan. De indoor te ha wat hall pat. Hai ka hall. Nei do mata de indoor ka pada itkina ka hall ma pun ki hall pada kumkan ka state library pada. Tingi ha berkat ki cakah kumno banle. Te haba pi penyat ya kum kan ka show. Pio jingyara bi na ka sarkar ne ine pi kmi banyo jingyara. Ado mentah ida doni ba ongi kam ka age ham kala age control society. Kalau ongi ban jarap tang bahadu mentah ki dokumen sing ki padla pan pendap. Maka jimun kam jong ni audition. Tetara dengan tu mentah dang terwa dang mikhalia age society hi. Te siapa ya khamat kumno. Sarkar ado mentah te palai par ni palai ut. Maka dang pun kam te pat yo na ini ru. Te kidan ru ki patba ki bakwa ban tip ki judge de manu ki judge ban long ha kan ka Shillong audition. Te pila ban batai kendiat. Kalau kum ni pi ki judge sedo mentaru ngimpat da ai pada pentik kenar ban ki judge ni dum tai la ai confidential we. Kenang ban like ke sak keno hadien. Adu mentaru ki judge ni don la sha la jet ki judge do ki khasan hadrumut ki don ki judge sunge. Tambah plus rantapan Hato kilong by last minute ni saya pentip ki judge makanang ban light ban sya kan thoไปba basha kumni kumtai sya jet ba le kumni sya kan don ki negative tu kan like kita kan negative comments nagi breu sya criticize ki breu like kata te kum ki kajing thumu jong pi ba lada ki khna ki job nang ni kan kin kot no tang ha ni Shillong ne kajing thumu jong pi di ba pin pha ki ru sabar kabayangkan bagi don ki pelok jokat tu kan ne weken apa ki la ong yang apa dadon ba job ngin sap kin sa shem tang ba kata kalau tang kentin pad long officially ti pada background ma balai kalau klik program first time mata ki pad don pual ber kendu ba ki terhadap kami ka audition ta kam dun lagi kam ting selek kendu ngis pen bana perhatian kumnu kan yak kentin ni dai ka im jongi hi ba dep nang ni kin pha ki sabar ba job nang ni kata kada kalau bagi penek kenang ka price tu kenang bagi layo financially support layo tu kenang ka price bagi baca first second third min pak sabar kat kum kam im kam cingmut jungi tang ba kata long officially ngi pat back tang ba long ka cinga kren la aidan cinga kren but kadang sa kawe ke jingkeli na ki pat ba ndai ka jingkeli ka jing sha ka di ka jing atatin namar kumba pi ba ni ha jala jungi ha Shillong kila bun bha ki bala tebit ka ruai ka siau ka shat ka kunta mo ki art form te ki bala one group and represent chabar ti ki bun ki long dan kata ka jing artatin bakim kwa show ba kin participate namar ba ki ong ba kila don lupa da maki te kila ban pensyai kendiat yeki kalau kum ni kan be lai pi ship mentah ni competition finjam financially support la yo nangi ma pila job ka program chungi ada dapat kapan lagi hidup ja pila ban le khang kata pila ban le ida personally pick up lagi tu terlek kumno him lawan khang kata chung le chung brema represent ju saba andai la ga na job hinang ni nangi teng siara pakai financially na do ki kumno keltia chung ki ngene ra ngi kai angka komen am kali kumne ba kidan ki bakwa ban participate ndai ki balong artatien man participate namar ki ong ba ki adan lupa ki tu ki bala tebet lupa ki bala wan compete national te katkum ka jing ye kren jing shisha ikini ki bala ada one national bala perform national pinum sha shodai te pila ban pensyai kendiat ye ki yang ba alor kata problema balai ka kilong ki tunai contestant mataru ma boarding ki berubah one compete bala hek price ki wan naba kelawan tank na po na wasimenta na po national level gitu jadi tu remetan sha shu kilawan wan ki wan hang tu yang mai sobha so beradab kata kalau ngi kwa by new face ma kadur thmai kerteng thmai ban mi ka bentak mi ka jela jung kai maka jo sju kerteng ro kalau kapan thai ki bre bas ngap ro kalau kwa no kerteng ba thmai kalau ta ban kita len thmai do yo le ba kita len thmai dang ha shu kai ban mi dang ni te ba komat ka jingkli bakhado pidan ke YouTube channel ro dai jong ani ka haran san te pitmu ba pin penya ki video su ha ka to ka YouTube channel te hatu kita ki views na ka to ka YouTube channel jong nu contestant hatu ka to ki views nang to ru kin yarap ye u ha ka ba shajit shaka semi final na ka mega audition
ne kumno Agalong kum ni. Lalu mentang kita kadang patep kini ki video yang kita audition ni patep. Hadu bela ada rah mungkin kita sajet, kami audition ingin satep video yang kita sajet. Panang tapan ingin sa discuss pra mengi kumno ban le madon ki pre ba phone ngaruk yang ba. Don di daya di lights kita apa ka YouTube ngimwan ngi don objection tang bang. Happen honde yang we ruap long neutral sama pedang. Tingin saya discuss pra mengi kumno ngin le khanang ba kam thot ya no kan. Madon gibrib onga de pilet di lights gi weu ngin kalong ga kata yang ibang imdan perlo ibang sedang kamtam tu sedang wan kitu ke saduna pa pet wayum ta te kitu nga perkhat gitu kumno ban le khanang ba yo ka dono tang bag duna nang tu ngin sim duna nang tu kan kamtam le contestant thamai kim dan beri pa pet ki le kini bla po sakmat bla po teng sakmat sadon ba bun ba we ki views ki lights ta na pe tengi pat ong bai kata ni pat rai ngin sa discuss bat ki perlo chung hakadin bat ki te kamut hadu mentahi kajing sotu jonga ba pinjet bet ya kini ki contestants based on long hadian kan 30% na ka coupon ba 9% na ki judge 30% lagi judge te nga try ka tu perlok nongpet pila syai syapang kani ka talent show Haransan season 1 bat kurkum trekam jongka bat kumnu ngi persyang bangin penyak chakmat ya kani ka kam ka jongi ka kerteng jonga kadai umibon ling doar bat ngaru ngadai way naki officials ha kani ka Haransan Yakob kata ka Haransan te lada pikwa ba piru pin wan sya kani ka audition ha ka Handriu Torek jong u naiwing pila ba pin kontak ini link ba kitu ki number phone ki ba la flash untuk screen baru pila ba pen calling ya kan no poru pila ban call kan no poru nama ba ni long available back 24/7 ki pila ban call pila ban cleaning tip but ya kador kador kadi kan no untuk ba komen ga solo de 5 asat sepatangka duet chejar bergrup di arah jatangka Tengah try kat tu pila syai dia kublai shibun bang aku aban ai kublai karpang ru yo bati CTV bau yai yarap bau yai kershan ya punta kum mengi mo ki bakwa ba penginwan ban highlight ya ki jingdon kam jongi bat kum juru ba ula yarap ba ula ket yo pada baro kata kublai shibun bati si kublai shibun pada tiasuk ublen kerkui pi